ngin ïaid lang sha U Blei ha ka jingduwai. To ngin shahshkor ïa ka jingpule katto katne tylli ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ki ar tylli ki bynta. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 2, bad ka dkhot naduh kaba 12 haduh kaba 18. Bad ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 12, dkhot kaba nyngkong bad kaba ar. Ki ktien kiba ong kumne: Kumta te ko hep ba ïeit jong nga, kumba ha la ka sngi phi la kohnguh, ym tang ha khmat jong nga, hynrei mynta khamtam eh ha kaba ngam don ha khmat keiñ, to trei dep noh ïa ka jingpynim jong phi hi da ka jingtieng bad ka jingkhynñiuh. Namar dei U Blei uba trei hapoh jong phi, ïa kaban mon ruh bad ïa kaban trei, namar ka jingsngewbha jong u. To leh ïa kiei kiei baroh khlem ka jingkhñium bad ka jingïania, ba phin ïoh long kiba khlem jingrem bad kiba lui lui, ki khun U Blei kiba khlem kynnoh pop hapdeng ka pateng bynriew kaba kynriang bad ba mutlop. Hapdeng kita la ïohi ïa phi kum ki jingshai ha ka pyrthei, da kaba bat tyrwa ïa ka ktien ka jingim, ba ngan ïoh leh burom ha ka sngi U Khrist, ba ngam shym la phet lehnohei lymne trei lehnohei. Hooid, wat lada la theh noh ïa nga kum ka jingainguh dih ha ka jingkñia bad ka jingshakri ka jingngeit jong phi, nga sngewkmen bad nga lehkmen lem bad phi baroh. Bad kumjuh ma phi ruh, to ïa sngewkmen bad to ïa kmen lem bad nga. Naba kumta ma ngi ruh, haba la ker tawiar ïa ngi da u lyoh ki sakhi katne katne, to ngin bret noh ïa ka jingpynwit baroh bad ïa kata ka pop kaba shait snoh ha ngi, bad to ngin ïaphet da ka jingïaishah ïa ka jingïaphet thong ïa kaba la buh ha khmat jong ngi, da kaba khmih sha U Jisu, u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit jong ngi, uba namar kata ka jingkmen ïa kaba la buh ha khmat jong u, u la shah ïa ka diengphna, u da ibeiñ ïa ka jinglehbeiñ lehraiñ, bad u la shong ha ka kti kamon ka khet U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule bad ka jingshahshkor ka jong ngi ïa ka ktien ka jong u. To ngin ïa duwai. U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me, A Trai, namar kane ka por kaba kyrpang ba me pynlah ïa ngi kum ki khun ki jong me, A Trai, kiba me la siewspah ei ban ïa kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong me, ban mane, ban pyndon burom ïa me, A Trai, U Blei uba im bad U Blei uba shisha, U Blei uba ïalam ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi hangne ha ka pyrthei, hapdeng ki jingïaleh kiba bun jong ka jingim. Trai Kynrad, haba ngi don ha kane ka por ïa ka ban shakri ïa me, ngi khot ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, A Trai. Ai ngin ïohsngew ba U Mynsiem Bakhuid jong me u ïaid hapdeng jong ngi ha kane ka por. Ngin sngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, A Trai. Kiei kiei baroh kaba ngin pyndep, ai ba kin long kiba dei biang bad ka mon kaba khuid ka jong me, A Trai. Nga duwai ba men kyrkhu ïa ngi, A Trai Kynrad, ha kane ka por. Ki nongïashim bynta baroh, hooid, khamtam ïa ka khubor kaba ngi sa ïohsngew lyngba u shakri jong me uba me la ibit ïa ka ban pynïeng ha kane ka janmiet, na kane ka jaka kaba kyntang. Kyrkhu A Trai ba ka khubor kaba ngin ïohsngew ka long ka khubor kaban wanrah pat ïa ngi sa shisien pat ïa ka jingkyrmen ha ka jingim. Hapdeng ki jingïaleh kiba bun shimet shimet bad kum ki ïing ki sem, ngin ïohsngew A Trai Kynrad ba ka ktien ka jong me ka kyrshan ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Duwai A Trai ba men sngewbha ïa kaban kynmaw ïa la ka jong ka balang. Kyrkhu A Trai Kynrad ïa ki kam kiba bun kiba kum ka balang ki don ïa kaban pyndep na ka bynta ban pynïaid shaphrang ïa ka kam jong ka jingpynim ei ka jong me. Kynmaw ïa ki para bangeit ba ïeit A Trai, ki kmie ki kpa, ki khun ki kti, ki ïing ki sem, ha ka jingïaid lynti ka jong ki A Trai to kyrkhu ïa ki. Ai A Trai kin ïohsngew ba me don hajan jong ki ha ki por baroh jong ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong ki. Hapdeng ka jingïakynduh bad ka jingïaleh kiba bun jong ka jingim, ka jingpang, ka jingshitom, ka jingduk, ka jingkyrduh bad ka jingeh, ka jingkhuslai jong ka jingim. Ai A Trai ngin sngew ba me don bad me pyllait ïa ngi na kita ki jingeh. Me long U Tynrai jong ka jingkyrkhu, U Tynrai jong ka jingim hi. Ïarap ïa ngi A Trai Kynrad kum ki khun ki jong me, ba ngin lah ïa kaban ïai shakri ïa me, ban shaniah bad ban aiti lut ha me A Trai. Naba ngi long kumne, kum ngi long ruh dei namar ba me ïeit bad me pynlong ïa ngi kumne. Khlem ma me A Trai ngim lah ban leh ei ei ruh em. Kyrkhu A Trai Kynrad ïa la ka jong ka balang. Kynmaw ïa ngi kum ki kpa jong ka balang, naduh i pastor, tymmen basan, ki rangbah balang, kiba don ka jingkitkhlieh kaba khmat eh na ka bynta ban pynïaid shaphrang ïa ka kam ka jong me. Ai ka jingstad, ai ka jingshemphang. Pynlong ïa ngi A Trai ki nongïalam, ki shakri kiba rit ki jong me, ban ïatrei ïa ka kam ka jong me da ka jingsngewrit baroh, ban ïohi ba ka kam ka jong me kan nang ïaid shaphrang. Trai Kynrad, nga duwai ba men kyrkhu ïa ngi katba ngin don lang ha kane ka por. Ïalam da u lok jong U Mynsiem Bakhuid u jong me A Trai. Bad kyrkhu ïa ngi ba ngin lah ïa kaban sngewthuh ba me A Trai me long u nongap langbrot uba bha ha ka jingim ka jong ngi. Pdiang ïa ka jingduwai ka jong ngi, sngew ïa ngi. Map ïa ki pop jong ngi baroh kiba bun. Ngi pan bad ngi ïoh pdiang ruh ha ka kyrteng ka jong me U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. To kane ka por ngin ïohsngew noh ïa ki jingpynbna na ka liang jong ka balang. Ha kane ka por ngin ïoh ban lum ïa ki jingainguh, bad hadien ban lum ïa ki jingainguh nga kyrpad ïa i Mister T. Marwein ban pynkyntang ïa ki jingainguh. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me A Trai namar kane ka por ba me la ai ïa ngi kum ki khun jong ka balang ka jong me hangne, ba ngin lah ban ïalum kumne A Trai, ban ïaroh, ban pynlong burom ïa ka kyrteng bakhuid bad ka baroh ka jong me. Ngi ainguh ïa me A Blei namar ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi, lyngba kane ka taïew baroh kawei, lyngba ki sngi ki snem ki la leit baroh, ha kaba me la pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long mynta. Ngi ainguh ïa me ruh A Trai ha kane ka por ba me la wallam hapdeng jong ngi ïa i Tymmen Basan P.S. Dkhar na ka Balang Laitumkhrah A Trai, ba i lah ban ïalam ïa kane ka jingïaseng ka jong ngi ha kane ka por, bad khamtam eh kaba in sa ïoh ïa kaban ïasam ïa ka khubor na ka ktien ka jong me. Ngi duwai A Trai ba men long ryngkat bad me bad i, ba kaei kaei baroh kaba in ïoh ban ïasam hapdeng jong ngi u paidlang jong ka balang, kan da long A Trai ka jingmyntoi ïa ngi uwei pa uwei baroh, ba ngin nang lah A Trai ban nang san ha ka jingim ba kynja mynsiem ka jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ngi ainguh ruh ïa me A Blei namar ka jingkyrkhu ka jong me kaba me la kyrkhu ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bad na kita ki jingkyrkhu kiba bun syrtap kiba me la kyrkhu ha ka jingim ka jong ngi, khyndiat eh A Trai ngi wanrah ha kane ka por kum ka jingainguh A Trai. Ngi duwai ïa me A Blei ba men isynei ïa ka ban kyrkhu ban pynkyntang ïa kine ki jingai kiba ngi la ïoh ban wanrah ha kane ka por. Ba hangno hangno ha kaba ka balang kan ïoh ban pyndonkam ïa ki, kan da long A Trai na ka bynta ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba khraw bor eh ka jong me. Ngi duwai ïa ka jingryngkat ka jong me lem bad ngi iwei pa iwei baroh ki khun jong ka balang A Trai, ki longïing longsem hapoh la ka balang. Men nang ïai kyrkhu ïa ngi uwei pa uwei baroh. Kynmaw kyrpang A Trai ïa ki khun hapoh ka balang kiba lah ban ïakynduh hapdeng jong ka jingpang ka jingshitom, ka jingduk ka jingkyrduh. Nang ïai kyrkhu, long ryngkat ma me, long ma me A Trai u diengduh bad u shanduh, ban long ryngkat bad ngi ha ki por baroh. Ngi duwai ruh ïa me A Blei ba men nang hikai ïa ngi ba ym tang ba ngin nang ban wanrah ïa ki jingai ki jong ngi sha kam ka jong me, hynrei khamtam eh ban ai ïa ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi na ka bynta ha me kein Trai, bad na ka bynta ba ngin nang lah ïa ka ban pynkhraw, ban nang rah kham shajrong ïa ka lama ka gospel ka jong me. Long ryngkat lem bad ngi lyngba ka por kaba dang sah jong ka jingïaseng ka jong ngi ha kane ka por, bad lem ruh bad ki por ba dang sah ha ka jingim jong ngi. Sngew ka jingduwai jong ngi ha kane ka por, map ïa ki pop kiba bun, namar ka kyrteng Jisu Khrist ngi pan ïa kine baroh, mynta bad kane long sha ki taïew ruh. Amen. Mynta ngi la poi sha ka por kaba long ka pdeng jong ka jingshakri ka jong ngi. Bad kata ka long ba ngin ïohsngew noh ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. Bad shuwa ba ngin ïoh ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei, to ngin rwai lang ka jingrwai kaba 399. Ka jingrwai kaba 399. Mynsiem jong nga nang leit ki lum kiba dang sah. Kim long kham eh, kim long kham khraw ïa kiwei ba la lah. Jingsheptieng bad bym ngeit ki ju pynngeit ïa nga, ba kiba sah ki long kham bun, kham khraw ïa kiwei ki jingma. Ka jingrwai kaba 399. Mynsiem jong nga nang leit ki lum kiba dang sah, kim long kham eh, kim long kham khraw ïa kiwei ba la lah. Jingsheptieng bad bym ngeit ki ju pynngeit ïa nga, ba kiba sah ki long kham khraw ïa kiwei ba jingma. Kajuh ka bor U Blei, kajuh ka ktien jingim, ka jingai ei, ka jingngeit ha u namen barim. Jingtlot jong nga bun jait, jingtlot ngeit jong nga ruh, ïa ka jingai ei na bun junom kim lah pynduh. pastor, ki para nongsharai bad ki dkhot jong ka komiti balang, ki para bangeit ba ïeit, kynthei bad shynrang, katba ngi lah ïa ka ban ïadon lang ha kane ka por. Nyngkong eh nga ai khublei lang ïa phi baroh iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh ïa phi ka balang na ka bynta kane ka por kaba kyrpang ba nga ïoh ïa ka ban ïadon ryngkat bad phi ki para bangeit ba ïeit, ban ïashim bynta lang ha ka jingshakri ïa U Blei. Hooid, ban sam ruh ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ai khublei ïa ka program committee, ka komiti balang hi baroh kawei. Khublei shibun eh. Ka long ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan ïoh ban kiew ban ïadon ryngkat bad phi ha kane ka balang. Ngi wan ryngkat bad i, kumba la ong kmie, ryngkat bad ki khun baroh arngut, ïa ka ban ïa kyrshan lang ïa nga bad ban ïadon lang ruh ha kane ka jingshakri lang jong ngi ïa U Blei. Nga wanrah ruh ïa ka jingai khublei na ka balang ka jong ngi nangtei na Laitumkhrah. U Blei un kyrkhu, U Blei un don ryngkat bad phi kum ka balang ha ka jingshakri lang ka jong ngi ïa la jong U Nongpynim. U Blei uba ïalam ïa ka jingim ka jong ngi, bad tang ha u hi ngi shaniah. Nga la pynleit ïa ka jingduwai ban pyrkhat kaei ka khubor kaba ngi ngin ïoh ïa ka ban ïasyllok lang ha kane ka por. Ba kan long ka khubor kaban ai sa shisien pat ïa ka jingkyrmen na ka jingim jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka pyrthei. Hapdeng ki jingïaleh kiba bun kiba ngi hap ïa ka ban ïakynduh. Kumno re kumno U Blei u la ïalam ïa nga sha kawei pat ka phang ban ïasyllok lang bad ngi ha kane ka janmiet. Bad nga ngeit ba kane ka khubor kaba ngin ïohsngew lang ha kane ka por kan ïarap, kan kyrshan ïa ngi ha ka jingim bad ka jingïaid lynti pilgrim ka jong ngi ha kane ka pyrthei. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ïa kaba ngin ïasyllok lang ha kane ka por ka long na kato ka dkhot kaba ngi ju ïohsngew bad ngi lah lyndet. Jingrwai Salm kaba 125, ka dkhot kaba nyngkong. Salm 125, ka dkhot kaba nyngkong. Ki kyntien kiba lyngkot, hynrei kiba kit jingmut shibun eh. Ki ktien ki ong kumne: Kita kiba shaniah ha U Trai ki long kum u lum Seion, u bym lah pynkhih, hynrei u ïaineh bymjukut. To ngin ïa duwai. Ngi don ha ka por kaba kyntang, A Trai, ban shahshkor ïa ka khubor kaba me don ban pynpaw hapdeng jong ngi ha kane ka por. Ïarap, A Trai, ba ka khubor kaba ngi ngin ïohsngew ha kane ka janmiet ka long ka khubor kaba me kren hapdeng jong ngi lyngba la u jong u shakri uba ïeng ha kane ka por. Kyrkhu lang ïa ngi baroh katba ngi don ha kane ka por. Ngin mih na kane ka ïing kaba kyntang ka jong me sa shisien pat. Ki khun ki jong me kiba sngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ha ka jingim ka jong ngi. Don ryngkat bad ka jingshakri kaba dang sah. Pdiang jingduwai sngew ïa ngi. Ha ka kyrteng Me Trai Jisu ngi pan. Amen. Ka jingmaïan jong ka ktien ka jong U Blei ka long haduh katta katta. Bad da ki hajar snem ngi ïa kren bad ngi ïa pule ïa ka, hynrei ka long thymmai sah haduh mynta. Bad kaba kham maïan shuh shuh ka long ba kajuh ka ktien ka ai shibun ki khubor kiba pher bapher ha ka jingim ka jong ngi. Haba nga la pule ka ktien ka jong U Blei, nga la shem ba la ju pyndonkam naduh ka Testament kaba rim bad kaba thymmai. La ju pyndonkam ïa ka mariang. Khnang ba ngi ngin lah ïa ka ban sngewthuh kham bha ïa ka jingmut ha ka ktien ka jong U Blei. U David hangne u ong, kita kiba shaniah ha U Trai ki long kum u lum. Lada phi peit naduh ka kitab kaba rim bad ka Testament kaba thymmai kumjuh, phin shem shibun la pyndonkam ïa kiba kum kine ki kyntien. Phi peit ïa ka Testament kaba thymmai, phi ïohi U Jisu khamtam u pyndonkam shibun. Pule ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 6, hangto phin shem hangto ba U Jisu u kren shaphang ki syntiew, u kren shaphang ki sim. Haba u kren shaphang ka jingkhuslai jong ki briew, to khmih thuh ïa ki sim bneng, u ong. Nangta shuh shuh u ong, balei phi ïakhuslai? To pyrkhat ïa ki tiew lili jong ka ryngkew. U ring jingmut sha ki syntiew, u ring jingmut sha ki sim ki doh. Phin pule ki pharshi kaba U Jisu u kren ha ka Testament kaba thymmai, kaba u ai ïa ka jinghikai kaba bun, u pyndonkam. Shiphang la u pyndonkam da u tyrso. U ong, ka hima ka jong U Blei ka long pynsyriem kum u symbai tyrso. Phi pule kawei pat ka phang phin shem, u ong, ka hima ka jong U Blei ka long kum u thiat. Haba u kren shaphang ïalade ba ki briew kin kham sngewthuh, u ong, nga nga long u dieng sohwaiñ, ma phi phi long ki tnat. U pyndonkam da kine kiei kiei kiba don ha ka pyrthei, khnang ba ma ngi ngin kham sngewthuh. Wat ha ka Testament kaba rim ruh ngi shem la ju pyndonkam ïa kine ki kyntien, khnang ba ngin lah ïa ka ban sngewthuh kham shai. Phi peit, phi kynmaw u Solomon, ha ka por ba u kren sha ka jingjai pdeh, u ong kumno? U Solomon ba u kren sha ka jingjai pdeh, u ong, khie leit sha u dkhiew, me uba jai pdeh. U Jeremiah, haba u kren ïa ki khun Israel, ha ka kitab jong u Jeremiah ka lynnong kaba 17, phin shem hangto, u ong kumno? U briew uba shaniah ha U Trai u long kum u dieng ba la thung ha ki wah um. La ïai pyndonkam na ka por sha ka por kumne ha ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngi ngin lah ïa ka ban sngewthuh kham bha. Suk ban sngewthuh. U Jisu u ong, ma nga nga long u dieng sohwaiñ bad ma phi phi long ki tnat. Uta uba ïaineh ha nga u sei soh kham bun. Suk ban sngewthuh. Para bangeit ba ïeit ban ym slem, U David ruh u ong kumta. Pyndonkam da u lum. Uta uba shaniah ha U Trai u long kum u lum. U long kum u lum u bym lah pynkhih, hynrei u ïaineh bymjukut. Namar kata ha ine i por iba lyngkot, ki para bangeit ba ïeit, nga kwah ïa ka ban ïakren shaphang u lum. Kaei ka dur ka jong u lum? Balei ba u David u pynsyriem ïa kita ki briew kiba shaniah ïa U Blei kum u lum? Ka dur ka jong u lum lyngkot ka long ka dur jong ka jingjop. Ka kren shaphang ka jingjop ha ka jingim. Kaba ar, ka dur ka jong u lum ka kren shaphang ka jingkhlaiñ ka jong u. Phi peit ïa u lum, phi ka jingkhlaiñ ka jong u. Ym don kano kano ruh ka bor ha ka pyrthei. Wan ka lyer, wan u slap, wan ki eriong, wan ki bor jong kane ka pyrthei, kin ym lah ïa ka ban pynkhih ïa u lum uba ïeng. Bad kaba lai, ka dur ka jong u lum ka pyni ïa ka burom ka jong U Blei. Haba phi peit ïa u lum, phin ïohi ïa ka burom jong uta uba la thaw ïa u. Ki para bangeit ba ïeit, ban ym slem ha kane ka por kaba lyngkot, nga kwah ïa ka ban ïalam jingmut ïa ngi lang baroh kaba ïa kane ka por shaphang ki lai tylli ki lum ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Kaba nyngkong, u lum Moriah. Une u lum, lehse u long u lum uba ngi la ju ïa tip bad ngi ju ïa sngew shaphang ka nam ka jong u lum Moriah. U Blei u la hukum ïa u Abraham, u ong kumno? To shim mynta ïa la u khun, u khun ba marwei jong me keiñ, u Isak, ïa uba me ïeit eh, bad to khie leit ruh sha ka ri Moriah, bad to da kñia ïa u hangta. Nga shait pyrkhat ïa kata ka por kaba U Blei u kren ïa u Abraham. Nga pan khun bun bun snem. Ha ka rta kaba la tymmen u la ai khun ïa nga. Hynrei haba u khun jong nga u la sdang ban heh samla, U Blei u la tynjuh ïa u. U ong, ïalam ïa uto u khun jong me bad kñia ïa u. Nga pyrkhat shaphang ka lok ka jong u Abraham. Nga ngeit u Abraham u la ïathuh ïa la ka jong ka lok. Bad baroh shi miet lehse kim shym la ïathiah shuh. Kumno ngin leh? U Blei u ong ïa ngi, lashai mynstep men hap ban ïalam uto u khun, pynïap noh ïa u. Sngew ïeit ban pyrkhat ka long ba ka lok ka jong u ka Sarah ka kyrshan ïa u Abraham. Kohnguh. Baroh arngut ki la kohnguh ïa kata ka hukum ka jong U Blei. Dang step u Abraham u la mih na la ka jong ka shnong ban ïaid ïa kata ka lynti kaba jngai ban ïalam, ban leit kñia ïa u khun. Nga mutdur ïa ka kmie ka jong u ka Sarah. Ka ïeng lehse na jingkhang ha baranda ban peit khadduh ïa la jong u khun ban leit bad ban ym ïohi shuh ïa u. Ka jingïaid lynti ka long kaba jngai shibun eh. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ka la shim por lai sngi ba ki ïaid na kata ka shnong jong ki, ka shnong Beersheba, na Jerusalem, ban leit sha u lum Moriah. Ka shim por haduh lai sngi. Ki la ïaid ryngkat. Pule ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 4. Ong ka ktien ka jong U Blei, ha kaba lai sngi u la khmied bad u la ïohi ïa kata ka jaka na jngai. Kaba mut ki la ïaid lai sngi. Ki la ïaid lai sngi. Ki kot batai ki ïathuh ba u kada uba ki leit lang, u kada u lah ban ïaid tang kumba 20 mile shi sngi. Bad namar kata ngi lah ban ong ba ka jingïaid lynti ka jong ki ha kine ki lai sngi ka la long haduh kumba 60 mile. Para bangeit ba ïeit, U Blei u la phah ïa u Abraham ban leit ïalam ban kñia ïa u khun halor jong u lum Moriah. Nga shait pyrkhat, balei ba U Blei um phah ïa u ba un leit ïalam sha khlaw? Balei ba u um phah ïa ka ban ïalam sha madan? Hynrei U Blei u ong ïa u ba un ïalam halor jong u lum Moriah. Halor jong u lum Moriah. Ki la ïaid kata ka lynti kaba jngai. Ong u Isak, ko pa, ka ding bad ki dieng la don, hynrei haei u khun langbrot? Ïa ka jingkñia ainguh thang. Mutdur ma phi ïa ka jingïaid lynti. U Abraham um lah ïa ka ban ïathuh. Ka jingïaid lynti ka jong u kpa bad u khun lai sngi lynter kaba shu long suspense. Kim lah, um lah ïa ka ban ïashare ba la u jong u khun. U kpa um nud ban ïathuh ïa u khun. Ka mynsiem ka jong u kpa hapoh ka pait. Um nud ïa ka ban ïathuh ban leit kñia ïa u. Hynrei kaei kaba nga ngeit ka long ha ka jingjylliew jong ka mynsiem ka jong u Abraham. Nga ngeit uba long u kpa jong ka jingngeit, u ngeit ba U Blei un sa pyllait ïa u. La ïalam ïa u Isak shalor jong u lum Moriah. La tei ïa ka duwan, la pynthiah ïa u Isak halor. Hynrei shuwa ba u Abraham un pynhap ïa ka tari ban kñia ïa u Isak, ka ktien na U Blei ka la wan ha u Abraham. To wat buh ïa la ka kti ha uta u samla, lymne wat leh ei ei ruh ïa u. U Abraham, Genesis 22:13, u la khmied ïa la ka khmat, bad u la khmih shaiñ, bad ha khmih u langbrot na shadien ba la sohsat na ki reng jong u ha ka bniap. Lah ban mutdur. Kata ka long ka bor ka jong U Blei. U Abraham haduh u lum Moriah, ka kut lad ka jong u briew ka long ka kabu ïa U Blei. La ïalam ban kñia halor jong u lum Moriah. Ym ha khlaw, ym ha them. Hynrei halor jong u lum Moriah, khnang ba ka pyrthei kan ïohi bad kan tip ïa ka bor ka jong U Blei. Dei hangta keiñ ba u Abraham haba u la ïohi ïa ka bor ka jong U Blei, u la kyrteng artat ïa kata ka jaka Jehovah Jireh, kaba mut U Blei uba pyndap, U Blei uba pynbiang ïa ka jingdonkam jong u, haba u la ai u ïa u khun langbrot. U David, ha ka Salm kaba 72, ka dkhot kaba 18, u ong, to long ba la kyrkhu ïa U Trai U Blei, U Blei ki Israel, uba tang ma u uba leh ïa kiei kiei kiba phylla. Ki para bangeit ba ïeit, hateng hateng ka jingïaid lynti ka jong ngi ka long kum ka jingïaid lynti ka jong u Abraham. Ka jingïaid lynti jong ki kmie ki kpa bad ki khun hateng hateng ka long kum ka jingïaid lynti ka jong u Abraham bad ka Sarah. Don bun kiei kiei kaba ki kmie ki kpa ki don ïa ka ban ong, hynrei kim nud ban ong ïa la ki jong ki khun. Ki don kiei kiei kaba ki khun ki ïakynduh ha ka jingim. Ki kwah ïa ka ban ïathuh ïa ki kmie ki kpa, hynrei kim nud ban ïathuh. Ka jingkhuslai, kumba khuslai u Abraham ha ka jingïaid lynti bad u Isak. Ki kmie ki kpa kiba khuslai, ki khun ki kti kiba khuslai shaphang bun kiei kiei, hynrei kim nud ban ïa share te. Ka jingïadei hateng hateng ka shu long parallel. Para bangeit ba ïeit, U Blei jong ngi u long U Blei jong ki comeback. U Blei jong ngi u long U Blei jong ki comeback. U lum uba ar uba ngi pule ka ktien ka jong U Blei u long u lum Ararat. U long u lum Ararat. Une u long uwei pat u lum uba ngi shem ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. U Blei u la ong ïa u Noah, ngan pynhap ïa u slap halor ka khyndew 40 sngi bad 40 miet. Hadien ba U Blei u la pynhap ïa u slap 40 sngi bad 40 miet, u Noah u la dei ban ap slem ban ïoh ban mih pat na kata ka ïing lieng. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba u Noah u la hap ban ap haduh 150 sngi ba kan rngat kata ka pyrthei. Ynda la kut kita ki 150 sngi, ki um ki la duna shibun. Kata ka ïing lieng kaba la kit ïa kane ka longïing, kpa, khun, lai ngut ki khun bad ki kurim jong ki. Ynda la kut ki 150 sngi, ong ka ktien ka jong U Blei, kane ka ïing lieng ka la neh den halor jong u lum Ararat. Nga shait pyrkhat, balei ba kato ka ïing lieng ka jong u Noah, hadien ba la rngat ka pyrthei, hadien 150 sngi, balei ba kam neh sha them? Balei ba kam neh ha khlaw? Balei ba kam sahkut, kam neh noh ha sha ring lum? Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ynda la kut kata ka 150 sngi, haba ka pyrthei ka la rngat, ka ïing lieng ka jong u Noah ka la neh halor jong u lum Ararat. Halor jong u lum Ararat. Bad ha ka jingsngewthuh jong nga ka long ba ka pyrthei kan ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Ka ïing lieng ka jong u Noah ka la neh halor jong u lum. Ba ka pyrthei kan ïohi ïa ka bor bad ïa ka burom ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, ban ym slem kaei ka khubor kaba nga kwah ïa ka ban ïathuh ïa phi ka long, ha kine ki 40 sngi 40 miet bad 150 sngi, haba kane ka longïing ka don ha ka ïing lieng hapoh, phi lah ban mutdur ma phi kiba leit jingleit. Kane ka ïing lieng ka la hap ïa ka ban shah ïa shibun ki jingeh. Ka jingat phyllung kiba la kynting ïa kane ka lieng shane bad shatai. Ki lyer bah ki la shoh pyrshah ïa kane ka ïing lieng ka jong u Noah. Hynrei kam shym la ngam. Kam shym la ngam. Namar ba U Blei u don ryngkat bad ki. U Blei u don ryngkat bad ki. Para bangeit ba ïeit, nga sngew ïeit ban pyrkhat ba ha kane ka ïing lieng ka jong u Noah, ha ka jingpynwai noh ka jong U Blei ïa kane ka pyrthei, wat la ym don uwei ruh uba kylla bamut ha ka jingïalap ka jong u Noah. Hynrei kaba nga sngew ïeit ban pyrkhat ka long ba ka ïing jong u baroh kawei ka don hapoh ka ïing lieng. Ngi lah ban shu mutdur ha ka rukom mutdur Khasi jong ngi, i pa, i mei, u bah bah, u bah deng, u bah nah, ki don lang ha ka ïing lieng ha kata ka por. Para bangeit ba ïeit, ki ïing jong ngi, haba ngi ring jinghikai na kane ka jingjia, ki long kum ka ïing lieng ka jong u Noah ha sla jong kane ka duriaw pyrthei kaba ngi don. Ki ïing ki sem jong ngi ki long ki ïing lieng ha kane ka pyrthei. Bad ha kata ka ïing lieng ngi don u kpa, ka kmie bad ki khun. Para bangeit ba ïeit, hateng hateng nga shait wan ïa ka rukom pyrkhat ka jong nga. Ma ngi kum ki tymmen basan kiba hap ïa ka ban ïaleit ïarung sha ki ïing jong ki para bangeit, nga teng teng nga ju pyrkhat, hato u bah bah, u bah deng, u bah nah, u bah duh, kong kong, kong deng ki don lang ne em ha kata ka ïing? Ne uwei um don ha ka ïing lieng? Para bangeit ba ïeit, kane ka ïing lieng ka jong ngi ka long kum ka ïing lieng ka jong u Noah. Ka lyer kaba jur ka beh pyrshah ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Ki jingat phyllung kiba bun ngi hap ïa ka ban ïakynduh. Shano ngin phai? Ka ïing ka jong u Noah te sngew ïeit. Kumba ong u Joshua, ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai. Katno ka jingsngew ïeit. Nga kynmaw nga leit rung ha kawei ka ïing jong para bangeit jong ngi ha kata ka balang hangtei Laitumkhrah, sha kawei ka dong. Ka dei ka ïing ka dong kaba nga dei ban khmih. Da nga rung ha kata ka ïing, nga dap da ka jingsngewsynei kaba khraw shibun eh. U kpa jong ka ïing um don shuh, u la khlad. I shong hi tang bad lai ngut ki khun. Bah Bah, u Bah Deng bad u Bah Duh. Ynda nga la shong, la shong, la ju leit barabor, la sngew jan, la sngew ïeit, ïathuh lut. U Bah Bah bad u Bah Deng te tymmen basan kim ju leit jingïaseng. Ka skul kim leit shuh, ki leit bylla. Hynrei baroh arngut ki im ha ka bam ka dih te tymmen basan. Leit skul tang u Bah Duh. Man ka miet nga ap ïa ki ba kin wan phai sha ïing. Teng teng na ka jingbylla ynda ki la wan phai sha ïing ki la buaid, ki wan 11, 12 baje, i ong ngam ju thiah. Bad ha kine ki sngi kiba nga leit kiba khatduh ba ngi ïathuh, nga shu ïathuh ïa phi ban ïa share ïa kane ka jingjia. I ong u Bah Deng mynta um ju wan shuh sha ïing. Shano u don ngam tip. Ki ïing lieng ki jong ngi ha kane ka pyrthei, ngi hap ïa ka ban ïaid lyngba ïa kaba kum kita ka jingeh. Lada ym dei kum kata ka jingeh, ngi ïakynduh ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom. Ngi ïakynduh ïa ka jingduk, ïa ka jingkyrduh. Kine ki dei ki eriong kiba wan shoh ïa ki ïing ki sem ka jong ngi, shano ngin phai? Para bangeit ba ïeit, ban ym slem, kaei kaba nga don ïa ka ban ïathuh ïa phi ka long, phin pule ka ktien ka jong U Blei, phin shem ha ki kitab Genesis ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba 16. Ong ka ktien ka jong U Blei, U Trai u la khang ïa u shapoh. Ha ka por kaba U Blei u pynwai ïa kane ka pyrthei bad u ai ïa uto u slap 40 sngi 40 miet. Haba ki mrad baroh ki la rung bad khatduh kumto la rung u Noah bad ka ïing ka sem ka jong u baroh. Ym dei u Noah uba khang ïa ka ïing. Dei U Blei uba khang. Dei U Blei uba khang ïa ka ïing lieng ka jong u Noah bad u sa wan u slap. Ki para bangeit ba ïeit, kane ka khubor ka khot ïa ngi, ka kren ïa ngi. Phai sha U Blei. Aiti ïa U Blei. Aiti lut. Blei un don lem bad ngi. Ma u u long ka kut ba skhem ka jong ngi. Ma u u long u mawsiang jong ka jingim ka jong ngi. Khatduh ki para bangeit, kaei kaba nga don ïa ka ban share bad ngi lang ki para bangeit ka long, ka 150 sngi kaba U Blei u la buhrieh na u Abraham. U Abraham um shym tip ba hadien 150 sngi un sa ïoh ban mih na ka ïing lieng ka jong u. La buhrieh ïa kane ka jingtip na ka jingtip ka jong u Abraham. Para bangeit ba ïeit, ka ktien ka jong U Blei ka don ïa ka khubor. Kaei kaba nga pyrkhat ha ka jingmutdur ka jong nga ka long ba ka por ka long ka jong U Blei. 40 sngi, 40 miet slap. Lano ban rang, lano ngan ïoh mihpat, lano ngan lait pat nangne ka ïing lieng, ngam tip. Ka 150 sngi ka long ka por ka jong U Blei. Abraham um tip. Ka khubor kaba ngi ïoh ban ring ki para bangeit na kane ka jingjia ka long ba ka por ka long ka jong U Blei. Ngi mad ïa ka jingpang, ngi mad ïa ka jingshitom, ngi mad ïa ka jingeh, ngi mad ïa ka jingkhuslai. Leit sha U Blei. Ka por ka long ka jong U Blei. Ngi pule ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 3. Shaphang kato ka briew kaba leit rah ïa uto u khynnah ban leit khrong ha phyllaw ïingmane. Naduh ba u dang rit ka leit rah hangto ban leit khrong. Ngi pule bha ïa kato, ngi tip ïa kato ka jingjia. Ha kawei ka sngi leit poi u Petros bad u Ïoannis. U ong, ka rupa bad ka ksiar ngam don ban ai ïa me. Hynrei ka kyrteng ka jong u Jisu to ïeng bad to ïaid. Nga pule ïa kato bun sien bun sien. Bad nga pyrkhat, nga duriap shaphang kato ka jingjia. Ka kmie ka leit rah ïa u khun naduh dang rit. Hynrei ka kambah ka jong u Jisu ka jia ha ka lynnong kaba 4. Ha ka lynnong kaba 3, ong ka jingïathuhkhana, ka kmie ka leit ïalam naduh dang rit. Ha ka lynnong kaba 4, haba la jia kato ka kambah lyngba u Petros bad u Ïoannis. Ong kato ka dkhot kaba khatduh jong ka lynnong kaba 4, ba une u khynnah ba la ïoh mad ïa ka jingpynkoit u la dap 40 snem ka rta. Kata ka shim por ka jingkyrkhu ka la wan jia ïa kane ka kmie hadien 40 snem. Ka jingkyrkhu ka la wan jia ïa ka Mary bad ka Martha ban pynmihpat ïa u Lasaros hadien lai sngi. Para bangeit, kane ka jingjia ïa u Abraham hadien 150 sngi. Namar kata ka ring ïa ka jingmut bad ka jinghikai ïa nga ha ka jingïaid lynti jong ka jingim. Kynmaw ki para bangeit, ka por ka long ka jong U Blei. Isaïah ka lynnong kaba 46 ka dkhot kaba 4 ka ong, U Blei u ong, nga pynlong ïa phi. Phi long kumne kumba phi long namar ba nga pynlong ma phi, ong U Blei. Isaïah 46:4. Hynrei ym dei tang ba nga pynlong, ha ka jingïaid lynti ka jong phi u ong, ngan kit, ngan bah, bad ngan pyllait ïa phi. Uta u long U Blei uba ngi ngeit bad U Blei uba ngi shakri. Ka por jong ka jingpyllait ka long jong U Blei. Kane ka khubor namar kata ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban nang ban ap. Ap ïa ka por ka jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, por ka la ïaid. Khatduh ba ngan pynkut shaphang uwei pat u lum uba ngi ïohi ïa ka burom ka jong U Blei. Nalor kine ki artylli ki lum, ka long u lum Kalbari. Uwei u shipai uba la mih na la ka jong ka ïing, uba la ïehnoh ïa la ka jong ka kam, u la ïaid bad ka pyrthei. Um ju wan ïing shuh. Jah bad ka pyrthei. Ha kawei ka sngi u la wan ka jingpyrkhat ba ngan leit phai noh sha ïing. U thoh kawei ka shithi sha ki kmie ki kpa jong u. U ong, mei pa, nga la leh pyrshah ïa phi. Nga kwah ban wan phai noh sha ïing. Hynrei ngam nud ban wan. Namar ba nga tieng ba ïoh phim pdiang shuh ïa nga. Nga tieng te mei, nga tieng te ba ïoh phim map shuh ïa nga. U ong ngan wan phai noh sha ïing. Hadien kata u la wan. Ynda u la wan u thoh kata ka shithi kaba u thoh ka long ïa ki kmie ki kpa, lada phi dang map ïa nga, u ong, wad da i jaiñ rumal iba lieh halor jong uto u dieng ha phyllaw. Ba ynda nga la wan ngan peit Lada kato ka jaiñ kaba lieh, ka rumal kaba lieh ka don ha phyllaw ba phi wah, ka long ka dak ba phi dang map ïa nga. Ngan sa wan rung sha ïing. Bad lada kata ka jaiñ lieh kam don, ngan ym wan shuh, bad shano ngan leit ngam tip. Uta u khynnah samla u la wan phai sha ïing kumta. La wan shong da ka bus. U ïam, u ïam, u ïam, u ïam. Uta u rangbah ba shong hajan u ong, "Bah, bah, balei phi ïam?" U ïathuh u ong, "Nga mut ban leit phai sha ïing. Nga la jah sha ïing bun bun bnai. Nga kwah ïa ka ban leit phai noh sha ïing. Ngam tip i pa i dang map ne em ïa nga. Ngam tip i mei i dang map ne em ïa nga. Nga la ong ïa ki, lada phi dang map ïa nga, to buh da ka jaiñ kaba lieh ha uto u dieng ba don ha phyllaw. Nga tieng ba ïoh ym don ita i jaiñ. Shano ngan leit ngam tip." Ynda u la wan, la wan na ta ka bus, la hiar na ta ka bus, la ïaid kit bad ka airbag. Ynda la jan poi ïa ta ka ïing, kaba phylla ka long ba ïa uta u dieng baroh uwei la tap da ka jaiñ kaba lieh. U la mareh sha ïing. Bad ynda la poi sha ïng, to ban ym slem, la kdup, ki la ïa kmen. Kmie kpa ki la map, ki la pdiang bat ïa la u khun. Ynda la shong dih sha hangta, kylli u khun ïa ki kmie ki kpa, "Ko mei, pa, balei phi ïa tap ïa u dieng baroh uwei da ka jaiñ kaba lieh? Nga thoh ha ka shithi nga ong lada phi dang map ïa nga, wah da i jaiñ rumal ba lieh. Hynrei phi pat phi ïa tap ïa u dieng baroh uwei da ka jaiñ kaba lieh." Ka jubab ka jong ki kmie ki kpa kaba sngewieit ka long, "Ngi tieng te khun ba ïoh phim ïohi. Na kata ka daw ngi tap ïa une u dieng da ka jaiñ kaba lieh khnang ba phin ïohi." Para bangeit ba ïeit, la sahnarphna ïa u Jisu. Ym ha khlaw, ym ha them. Hynrei la sahnarphna ïa u Jisu halor jong u lum Kalbari, ba ka pyrthei baroh kawei kan ym ong ba ngim ïohi, hynrei ba ka pyrthei baroh kawei kan ïohi ïa u. Isaïah 53:4 bad 5 ka dkhot. Shisha u la bah ïa ka jingkhuslai jong ngi, bad u la kit ïa ka jingsngewsih jong ngi, bad da ka jingjngem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Blei un kyrkhu ïa kane ka jingïasyllok ha kane ka por. To ngin ïa duwai. U Blei uba u Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me A Trai namar kane ka khubor kaba kordor. Duwai ba men kyrkhu ïa ngi A Trai, kum ki ïing ki sem ki jong ngi, kiba long kum ki ïing lieng ha kane ka pyrthei, ki kmie ki kpa, ki khun ki kti, hapdeng jong kine ki jingïaleh kiba bun kiba ngi hap ïa kaba ïakynduh. Ïarap ïa ngi A Trai ba ngin lah ïa ka ban shu shaniah bad ban bret lut ha me. U Blei uba dap da ka jingïeit, U Blei uba dap da ka jingisynei, U Blei uba ki jingkular ki jong me A Trai ki biang. Ha khmih, me ong ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh jong ka jingim ka jong phi. Ïarap ïa ngi A Trai namar kata ba ngin lah ïa ka ban bat skhem ha kita ki jingkular ki jong me. Shaniah ha me, ngin aiti lut ha me ka bor bad ka por baroh jong ka jingpyllait ka long ka jong me. Pdiang ïa ka jingduwai, ka jingsngew ïa ngi. Map ïa ki pop jong ngi baroh kiba bun. Ngi pan bad ngi khot kyrpad ruh ïa kine ha ka kyrteng ka jong me U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. To ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingïaseng da ka jingrwai kaba 295. Ka jingrwai kaba 295. Bad hadien ba la dep kane ka jingrwai, ngan sngewbha ïa ka ban kyrpad ïa i pastor jong ngi, Pastor Linda Syiem. Sngewbha ïa ka ban pyllait pat ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. Don hapdeng ki dieng martyl uba bit ba ngan kheiñ kor, ïa ka mar pyrthei te mynta um i lehse ban kham kor. Khublei ka sngi ba un paw ha nga khlem kah. Ngan leit pat bad ki blei thala ba ju shem ha ka pyrthei, ban ïa pyrshang bad u Jisu ki shu long jinglehei. A ban jngi junom ha ka ïeit jong u. Ka jingrwai kaba 295. Don hapdeng ki dieng martyl uba bit ba ngan kheiñ kor, ïa ka mar pyrthei te mynta um i lehse ban kham kor. Khublei ka sngi, khublei ka sngi ba un paw ha nga khlem kah, ba un paw ha nga khlem kah. Kyrteng jong u long Tiew Saron, lieh bad saw itynnad eh. U kham la ïa shiphew hajar na ki mar ba ju ïai beh. Ha ban khmih, ha ban khmih ha u Jisu junom tu, ha u Jisu junom tu. Ngan leit pat bad ki blei thala ba ju shem ha ka pyrthei, ban ïa pyrshang bad u Jisu ki shu long jingleh noh eh. A ban jngi, a ban jngi junom ha ka ïeit jong u, junom ha ka ïeit jong u. Ha kaba wai noh kane ka jingshakri ka jong ngi ïa me, A U Blei, ngi ainguh na ka bynta kiei kiei baroh ba ngi la lah ban pyndep, ba ngi duwai ka jingkyrkhu ka jong me halor ki nongïashim bynta bad halor jong ngi kiba ïadon ha kane ka jingïaseng. Ïa ka khubor na ka ktien ka jong me, ko Trai, ba men ai ngin sngewthuh ïa ka jingkyntang jong u lum, ha uba me la khot ïa ngi ba ngin ïashem bad me. Kyrkhu ïa i tymmen basan iba la ai na ka khubor, ka ïing ka sem ka jong i, bad ka balang ruh ha kaba i ai ka jingshakri. Kyrkhu ïa ngi baroh kiba don ha kane ka por, bad pyllait ïa ngi da ki jingkyrkhu kiba kynsai tam ki jong me. Ngi pan, ngi dem, ngi nguh, ngi pdiang ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei uba U Kpa, lem bad ka jingïasyllok kaba thiang ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin ïai long kin ïai sah ryngkat bad ngi, ryngkat bad ki riewngeit kylleng satlak kane ka pyrthei, mynta bad shaduh ki artat bymjukut ruh. Amen.